Kasingi ke ba arspa kharwai ha ke kapteng kwa kun si mako amen ku tra jisu tu pensle engi da men si mako joni the gospel ke Yohanes kalau nong ba arpoi hadien kane u jisu la pen I ala dia sa sisien ha kisan ran jong u ha ke duriau Tiberias kala ja humne u Simon Petrus u Thomas balakot Didymus u Nathaniel utu banakana ha Galilea ki kun u Zebedi ba sa argot ki weipat kisan ran u jisu kilaidan la u Simon Petrus ula ong ha ki weipat ngan lek tong dok ha ngiru inyawan lang kilaya ong ha u kumta kilaya lek be kilakio ha kaliang hanrei baro simit kim semngat ai haba lami kesingi u Jisu la yang harut goduriau hanrei kisenran kim sem itu badai u Jisu ti ula ong ha ki paralok himpat ngat ai kila jubab ya u em ula ong ha ki bread ya kajar fang kamon jong kaliang bat hin ngat kumta kila bread ya kajar chata bat kim semla tan shu ya ka namar balangat bun tan ki dok ha usenran uba u Jisu it ula ong ha u Petrus udai u konrat haba u Simon Petrus ula yo sngau badai u konrat ula sempiar ila dia da kajan namar ula lembot ba ula rengko hapo ki weipat kisenran kilawan ha kalieng kiatan ya kajar kabadap da ki dok ha kim shim da jnga e na rengkau tang kemba arspa pro anda kila poi rengkau kila yo I kading renga ha kabalas ang dok ha baladon kendiat upu tiu Jisu la ong haki wanra ka tu kat ni ki dok ha ba kidangat u Simon Petrus ula le chakalieng ba ula ring ya kajar sharengkau sistai ki dok ha he sispa san polai li baro wala bu kibun kata-kata kajar kam semprat setia Jisu la ong haki ali yabam amdan manu na ki senran ubanut ban keli u me u ai namar kitip badai utrai kumta u Jisu ula lek ula sim yo pu ba ula ai haki ula le kumju ya ki dok ha kani ka dikasin ka balai ba u Jisu la pen itu eladi haki senran onda ula mi pat na ki bayap anda kila da bam u Jisu la ong ha Simon Petrus ko Simon khon Yohanes phi kham it ma phi anga bane ki ni hawat kan rat ula jawab mitip banga it yami u Jisu la ong ha u tu besai kilang berat jonga sa sisin u Jisu la ong ha u ko Simon khon Yohanes phi it mo yanga hawat tu kan rat ula jawab mitip banga it yami u Jisu la ong ha u tu sharai kilang berat jonga hakabalai sin u Jisu la ong ko Simon khon Yohanes tidak it mo se yanga u Petrus la sungsi ba u Jisu la keli u hadu lai wat tidak it mo se yanga ba la ong ha u ko kan rat mitip na dong sadong mitip banga ida it shisha yami u Jisu la ong ha u tu besai kilang berat jonga ngai tu ya ka jing shisha hapi men ba pidang samla pi set tempo panpo ela de bat pisang kat sabamon Henry anda filatamen pin iari laki ti bat weipat unte eki bat ni alam sabab himan bandai haba ongi kene ula Jisu la kedau ya karukam hakaba u Petrus en sayap bat un pendan buram ya oblai nang tau Jisu la ong ha u tu buat yang ah Petrus ula phai bat ula yu hadin jong u ya uta u weipat usenran uba u Jisu utu basane akasadam jong u Jisu hakat sngi jing khawai miet ba ula bala kli ku kanrat u uta bandi no yami haba u Petrus ula yu ula ong ha u Jisu ku kanrat ya uni pat kumno Jisu la jubab larang akwa ba un em hadu bangandawan sale ya phi tu buat yang ah kumta la bana keleng ha pedeng kinong buat u Jisu ba uni usenran unam yap Henry u Jisu sim ong ba unam yap ula shu ong ha u Petrus larang akwa ba un em hadu bangandawan sale ya phi dei uta usenran ubala krani kini ki ubala tho ru yaki bat ngitip ba kata ka sakhi ka ba usakhi kalong ka basisha ti dang don bun ba ki wei pat ki ba u Jisu la pen I lada de ban tho lut ki baro ka wei pa ka wei matharai ba ka pathei hi kamla ban ngem yak ta ki kot ba de ban tho the gospel jong try ke jingaro yame ku Chris menta hadin ke jingi pat jong Jisu u Jisu pen pau yang yaki halade halaki senran Henry Schwai kata ngi I ba u Petrus ringkat ki ringut ki wei pat kisenran nyungut baro kirai ban litong do kha u Petrus sang ni uang kum unong ya lam u uang ngangan litong do kha bat ngi I ka influence lene kata ka ikhtiar ka u Petrus udon hapre ka kunhon ji ki apostol ma u maroi uang ngangan litong do kha no baro ki wei ru ki wan lang baro ki wei ru ki la ya but lang
but Petrus menshua Jisu long no e kajing tong dok ha ngan pelong long sendran jonga ban pelong ipi nong tong brio menta pada ngi iba Petrus ya kata kajing khos jong Jisu ba namar Jisu layap wala da ulay iba lam iparu Jisu Petrus ya kata ka kajing khot jong ba ulay pai biang syaka kam jong ni kong ya ka profession ban vote ya ka vocation menta ya ka vocation ban lek yang syaka profession kani kalak banjia ingi iwe pe iwe ru kani kalak banjia iwe ingi iwe pe iwe ru lada mangingim sung thu e ka jing khot ka ba ublei udan na ka benta jing iwe pe iwe ke ai ka ba ublei u khot ingi ha ka benta ba phe ba mangi ublei ula jet ingi ne ula khot ingi ka ba ujisu ula jet ingi ka we ka jing khot ka ba long salan sar ingi baro khot bat lada ngi klet ye kene bon chin min sahab min sa klon min sa baklab min sa phaidin ka ma phai Petrus kata ka jing jet kadai kani bau Jisu ong yo Petrus sakut khot bakat khandai tubut yanga lakhot yanga lakhot yapi lakhot ingi iwe iwe bangin long kin nong buot jong u Jisu Christ bangin long kin nong buot jong u Jisu kata kadai ka jing khot yangi iwe iwe ban na ka banta kan ka jing khot u Jisu la ai ngi ka jing e ba mangi ngin long ki khon jong u blai kin khon jong u blai kata kadai ka identity jungi kata kadai ka ai thong jungi ka identity jungi kadai ngi long ki khon jong blai ka thong jungi kadai bangin long ki nong buot jong u Jisu Christ la da mangi ngi klet ye kan ni ngin sa sngo ba bun sien ngin sa slide la nei back slide ngin sa hap bun sien balingi telot na ka jinget balingi telot ka jing em jing ya inti jungi ha ka jing trekam jungi ha ka balang nei ha ka no ko benta ba mangi dan namar ngi klet e kan ni ka jing ong jong Jisu la khot ingi iwe pe iwe ka thong jong ka jing em jungi iwe pe iwe shwa ban le yalap shwa ban trekam shwa ban le ek ba khot kita la da ngi alat ban le ka biang la da ngi alat ban le ro kam ni le henry ka kam ka bangi dei ban le bangim dei ban pep ka dei ban dong kinong buot jong Jisu Kestian bakama Mother Teresa ka ong. We cannot do great things. We can do only small things with great love. Ngimla balik kikam kiba crowd kiba ampa judan balik mano-mano. Baru khat ladan balik lun. Tama ngila balik kikam berit-berit. Dak kamen sim jing e jong Jisu. Banong nong buat jong Jisu. Larang ngi sung thu e ke jing long jong ni. Ya kata ka purpose jong jing im jing banong kinong buat jong Jisu. Ngin sa sung thu ban yai ne a ke jing e bangi kenduk ngin sung thu đó là cái đơn cái chính kun rum kun ram cái chính em là ngim lạ bên nhạy sức mặt nhìn se sung thu và cái nhẹ cái thong chúng nghi bên công độ cái đây bên buat điều Jisu thế hạ cái nó bên ta bên nghi lòng nghi dong ki ru niam nghi lòng ki ru pai ba nghi lòng hayeng hasem nghi dan ki kun ki ti nghi đây barang samla yang nghi ber khot la khot bên long ki nong buat jong Jisu to be a disciple of Jesus cái ni cái đây cái kam jonga jong pi we cái ni cái chính thmu jong nghi là dah mengingi long sisa kinong buat jong Jisu ngin sala ru ban penlong ikiwei ru kinong buat jong Jisu ban yalam ikiwei ru ban long kinong buat jong Jisu la dah mengingi la jong impat mat e kene jing long nong buat nginum la ikiwei ru ban yalam ban penlong kinong buat jong Jisu ko ma yo le si ha bakat du ngi yo ikiwei kibre ba kinong buat jong ni om kinong buat jong Jisu kan ma pha yo le si ki buat dengi om jong Jisu ni ha ban yalam ki chao Jisu ni dei tang ka atiar ni dei kinong buat jong Jisu ni kwa ikiwei ru bakin long om kinong buat jong ni de kinong buat jong Jisu na kani kadau Jisu ha ba ye syong bat Petrus ka ke jing kini pida ye mo se yang ha pida ye mo se yang ha kani ke jing kini jong Jisu ha do lai sin lai wat kam nong rim jong ka jing long san ran ka de ka jing ye kan nong rim jong ka jing long san ran ka de ka jing ye Petrus la le ne Jisu lai sin mentau Jisu ukni u lai sin pida ye yang ha bani kini ki wei pat ong ho nya kham ye metep nga ye yami hakasin ke bawah hakasin ke balai lesi bun sin ngir ngi jubab yo Jisu ho Jisu ngai ye yami ho Jisu ngai kwa ban but yami ho me de ublei jung au konrat jung ba tang ting la da kli la ro Jisu kli ngir lai sin lai wat kumi lesi kan sapen long ngi ban perkhan hatu kata ka jing ong jungi kalong ka basisha hatu ngai im sisha kata ka rukom hatu ngai ailat sisha ya ubo long konrat jung ka jing im jung ha ne yo lesi na mar barewe bakiwei kila ong ngaru masu ong Jisu ukwa engi iwe pe iwe hakani ka jinya nanti jingi ban long nong buat jungu bangin buat ya udah ka jing iet da bangin yo mat ya kani ka jing iet jungu ukwa engi ba mangingin mat ya u hadin kata ngin sasam sikiwe pan kadon ka jing per bakraw ha ka jing tip sapang u Jisu bar ka jing tip ya u Jisu
Bu nap deng jungi ngidang kut ha ka jintip syapang u Jisu. Nama boleh la don ba ong, la don ba yalap, la don ba pensengoh ngi. Tak kadang ngi osngo ba u Jisu utip ya kata ule ya kata ong bong ta u ye ngi ba kum ta teten. Henry hatu nga ya la di ngamat ne ba u ta u Jisu long sisya ba ye. Ba nga ye sisya u ba u sumar skir sisya nga ba u ya dai nga. Hatu nga pet ye me u nga syam ne me u ha ka jing tho ba ku ni ha ki ke. Dala di nga yo amat ne me u Jisu. Yo le si ngi ngi shu ong tai ka ba ong ki wei pat. Ka jinget jungi kam pat biang ban ngai tang da ka jingmut jing perkhat. Ni dan kam ban ngai da ko do nut. Ka jinget da ko do nut kawan da ka jing yo mat jungi da la di. Kata ka jing per. Ka jinget da ka jingmut jing perkhat ka dei ngi piang ya ka jing sisya bala pen pa ba khoi. Kala ban long ba ka khlampoi shi ka do nut. Ka khlampoi shi ka do nut jungi. Ka jinget ka ba ka ni ka jinget ka ba mangi ngilap piang. Karena ban pen skam ha ka do nut jungi. Lada mangingi mat sisya da ka jing im jungi ya kini ki kentien jong Jisu ya kini ki jingkular jong Jisu lada mangingi ya kendo sisya ya Jisu ha kini ki e barokhai ha kini ki barokhai ka ba ma yo le si mangingi sulong rutin ni subna nginang ban jebak nga ye mi Jisu nga ye mi Jisu andre ka do no jingi pada ka jingai ba nau ka jingai ba nau Kuhanan ka para itu hakani ka bangi penkut ikani ka gospel yunis ni pai din sila ka jong jing im lara u Jisu kelingi pi mo se yang ka ingin jubak hatungan ong si siya nga i yo le sing nga ong ka i tang ba ka do no chunga ba kadang i jong kani ka parthai ni ki balong persha ka jing kwa jong Jisu yano nga kham yano nga kham ku slai teng nga ku slai pala ki baro khoi bak ka jing i chunga Jisu yo ka dung nana hakani bagi penkut ya ka gospel yunis tungin pai biang sa ka jing khot jong Jisu but yang tu but yang kata ka ding jing khot jong Jisu tu but yang rakhot ingi banlong kisenran jong Jisu ka gospel yunis ka penkut da ka ba ong ba lara di ban tho ek away pa ka way ka kentien la ne ka way pa way ka jing le ba Jisu la le ka pathai ka nom yam ne kita ki kot ki ba dei ban tho balar pingi ken mau na basrang ke gospel yunis yong bah ke gospel yunis la tho tang nyau tu kita kidak kisien ki kampla bala khat kidak kisien la ngi pe igui gospel bon ba ta ko mo la da pendong lot ke baro khat sisya ke gospel kan ngiam ka kot kan ngiam ka pathai kan la ban yam ma bale ude ublei jungi nak ta da hre ki niu ke la tho ban hikai ngi ban pen ken mau ngi ban pen kelang ngi ko no jungi ba mangi ngi nget sisya ba jisu de kun jong blei Lingba kan ni kajing ngin yo ya kajing em bam jukut ngin yo ya kajing em jong blai ringkat bat uji su ko nan ko para e tumi dwai ba mangi ngin nang thrang kani kajing pengkut e gospel yones kadai tang kajing sedang bangi ngin wat ya uji su bat ni kwa ban e yu ni kwa ban buat ya ani ro ya uji su Christ junam amen wa bneng to ai ba kajing ngai ka mela ai ngi ha ku jong Jesus Christ men jungi berkading juga jing ek wala penraham ki do no jungi do mun sim bakut kin kirsiu biang hangi ya ka jing kerman berakar ku nak menta ka jingwan ka hima jungi to ai ba ka jing ai jungi kan pen kelai ngi shakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sembai kin pen kelai kolong brio man brio na syapo bar ya ka jing tha baro ah ka jing kmil ti batikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba adalah job ya ka bo jong ka senior kaburam jumi kan ting shan chabam jukut to ai be kaching e jung ka jubili kan karsiu biang hangi ki pen grim jung ka jing kermen ye ka jing thrang nak menta ki spa beneng to ai ba kani kaching e kan pen sapriang ka jing kemen ba ka jing sok jung nong pen em jungi sha satla ka pertai chami ublei jungi ubala ker ku junam kan long kaburam bar ka jing ro shi junam amen kudono kutam jisu tesin ai kumariang rap jingi kristan tu duai na menta jungi